Khubor ka Batesi TV. Hadin ke jingwat ke bahaduk kat prasni yo ba Loster nongput. Ubalajar ngai naduk ke Sauterik Risau arhajar arpulai. Ki bahing hasem ki lalap yang met jong u haga sngi ublei ka arfu artarik Risau arhajar arpulai. Ya ka met jong ba Loster lalap haga wei ka wa duit ke badan hak khlau ka balatip kum ka mau thau pan ka bahap haga shnong Tiniang West Khasi Hills District. Kinong yalam shnong kila pentip syaki pulet ka Nongstoin Police Station. Ki pulet kila lek shimti ya ka mediam ban lek ya ka badon kam. Kumban supen kan mau hang ni bau ba Loster nongput saupo snam karta naga shnong mau siang ba udairu ubadon ya jingstam kering ka baju khi man ka por. Ulaja kat ba udang lek wat kse na klau. Urang ba shnong jong ka shnong lom dait kla bhoi lembong uba ST rempe uladawa naga kong purity power kabalong ka president jong ka seng state bagadai ban pan map hapo arp sau kenta halor ka jingtha jong ka ya ka jing yakren hapadeng jong ka bat u ya ka bala record ha ka mobile phone klem ka jingtip jong u ula berngem bala da kampan map unya syakilenti jong ka an. Kiladon bun ba kidukan sya lani ki diary hang ni hanong ba shalong ki bam kain snap ya ka khoj ka suba bat kiladon teng ki cap ba kidon ki kanhon ki balai jurip bat bun sen lalap ba wat lagi dukan ki khoj sabar nrei habarung haja ka shet lalap ya ka jing jabo tasam bat ka ijli hadok kata-kata ka jing le jabo ki diary kalaban kata ya ka khoj ka khya jong ki brio ki bawan bam ha kita hidukan. Mana kasi sa jan baladep, uway urang ba ulalap daw skan, ha ka bam jong u, ha ka por baulet bandi siya, nakaway gadukan siya diary, kabalatip kum ka Rajesh Sri Sweet, kabadon haranja. Haka arpo terik Risau arajar arpulai gipulit ketenat Anti-Narcotics Task Force kila yokem ya laingot kinong kayi drug na kawai kejaka kabadon syadien ka Law College hadan keti shalom. Ki laingot kibala syakem kidei kibala tip kerteng kum u Marvin Smajau u Piralang Dhar bara orngut kidei na maulai nong mali bat u imti au shala ubana kharmalki. Na kini gilaingot gipulit gilayok kurup arsong ka senduk saban badan yo drug heroin ubakhia arpulai point kendai pesan gram kapisa ka pasau-pasau hajar san sepatengka ka kali venue badang temai but lightly ki mobile phone. Kasinong mau sebut lengba ka kentoi dong karkam ni. Da ka jing songkhia halor ka jing jelai kan san ki kam sniu bat kumjuru ka jing bun ka jing songkha khna klempat daipor. Kalau penlong ya kejing yalang, ban pensung tu janai ya ki kena jong kesnong. Ya kani kejing yalang bakerpang nak bentak ki kena, la ai kerteng kum ka dorbar ki kena. Ya kepala pelong hamadan mau sebut, hapo kejing yalam uba F nong dhar ubadai urang bak dong ka kentoi dong karkam ni. Ha kejing dan lang rengkat ki dekot jong ka executive committee jong ka dong. Ban kampen song tu syai halor ketai kapang lawan ban simenta langru daki officer na katanat social welfare katanat integrated child development scheme katanat child development project officer bat na katanat kakoi kakya ki officer kila ajing syai syaki kena halor ketai kapang pedeng balabu ka Delhi High Court kala penmi ya ka hukum baka sorkar pedeng u Director General of Health Services bat u Medical Superintendent jong ka Saf Darjung Hospital ki deiban siu ya ka bailuk san ka ba sanpo lag tingka syakalok jong u security guard u balaklat no hakapor ba udon hakakam hakapor ba kawan lenshop ka klam COVID-19 kayeng bisyar kalaong ba ki security guard ki nong trei katanat ka koy kakya kuntup ya utay ubayap kidei ki bala treshitam ha hakapor COVID kumta kalong yeng jongki ka donye ka hok ban yo jingarap na kasorka kalau sa priang ga video jong uway u IAS officer u Lakshya Singhal
Ubatray kum district magistrate jong ka South Delhi ba upriang sngobha yo lengdo niam da ka ba ailat ru ba unsyong ha shuki ka ba ujusyong. Haga video bala sapriang u singhal ula ai khublei yo lengdo niam da ka ba ai sngobha yo u da ka jankup bat uphasyong ha ka shuki ka ba usyong. Kibor badai pek kidang pensisya lagatai ka video bala sapriang ka dai na em ka pensisya bat lada ka dai ka pensisya unsya pensyutam. Katanat Forest jongka Karnataka kala kem ya unong ya shimenta haga big boss u Varthur Santosh namar bala lap ba udeng yu jingdeng rendang u badon da ki tersimkla. La kem yu hadien ba kiladon ki ba ujor syaki pulit ba udeng da ki jingdeng ki badon da ki tersimkla bat kani kalong persya ya ka an jongka Preservation of Wildlife Act. Ki pulit kila kurup ya jingdeng jung u. Lada unsya rai penrem ula ban sya set patok hado nyu senem ula pla ba uthiet yu jingdeng na wei ubriu bat tip badai ke tersem klasisya arngut gibriu kuntup ya wei u chemical engineer kila syakem bat layok kurup naki ya ki kenja drug ki basyongdor hado sunspark lor tengka lakem yaki hadin ke jinglek khenra jongka Ahmedabad crime branch bat ka Directorate of Revenue Intelligence jongka Gujarat. U chemical engineer u basyakem udai na surat lakem yu na Chhatrapati Sambhajinagar na Maharashtra. U MLA ka seng Congress u Raju Kage ulapan map halor ka jingkren jong u da ka baong bahaba upet ya ki nurse ki ba bahabrio ha hospital nrei haba ki khot yu u da upait upang ka mensim. Ula kren ya ka ne ha ka sngi sajan ha ka jingrakhi ya ka dasara ha amar khoda. Kila mi bun ke jing getho halor katai ke jing kren jong u nrei kham hadien ula pan map no bat ula ong ba don jing thmu ban penmong yano. Katanat puli puthi jong ka Bihar kala weng no ya ka kerteng jong palat arphau lakngut ki khna skul ki ba puli ha ki skul sarkar ha Bihar namar ba kimwan tikna sha skul. Kala weng no ya ka kerteng jong ki khna ki ba pep skul khat san sngi kinti klempan jingbet lani klempen tip sha ki bor jong ka skul. Kibabun ki khna ke basya be school ki dei ki banado ka class 9 hado class 12. Ki pulit jongka Uttar Pradesh kilayatu baka Priyanka Mishra kala sya sospan house nam arjar arpway namar baka penmi ya ka video reel ha Instagram daga bapong uniform pulit nrei kham hadin la weng kam no shisnon ya ka. Dangshen la thung kambiang yaka ha katanat pulit ha Agra nrei tang hapo sau prakanta la weng kambiang yaka kala rung syaka kampulit haus nem arjar arpo nrei tang namar baka snaril ha ka uniform kala sya weng no nakakam kile no Asia na Iraq kilakam baki dei maki ki badon khti ban herthma yaki ktem jong sipai US ki badon ha Anbar province jong ka Iraq. Katai ka kanhon ka kamyala di baka day ka Islamic resistance ha Iraq. Kala kam baki sipai jong ki kala siap yak artillery ki drone ha Ain al-Assad Air Base kabadan hajan ka nongba al-Baghdadi kabajingay kumba shispa kandai pau kilometer na nongba Baghdad. Katma hapadeng ka Israel bat ki Hamas kala ne menta la khat news ngi bat hagani katma kiladon hado nriyo hajar ngut ki palayam. Dagi pau hajar ngut ki bala mensau bat dagi pau hajar ngut pat ki bala pet krat nalayeng lasem lejong ki bayap ki kintup ya kumbas sau hajar ngut tam ki nong Palestine bat ar hajar duna ki nong Israel ki sipai Israel menta ki la khre ban turno sha Gaza ban lekhan rai ya ki ktem jeng ki leno Hamas unong aktin ka Israel Defense Forces u Daniel Hagari ulaong baka Israel kala therting ha Gaza hakini kisni bar kiladon bungut ki leno Hamas ki bala klon yap bakentup ya Muhammad Katmash ubadai u deputy head jonggi Hamas u menteri rangbado ka Israel u Benjamin Netanyahu ulama ham ting ya ka Hezbollah ru bat ki wei pat ki kenhon leno ki ba kershan daga Lebanon bat ulaong bakala ban kiesa ka wei pat kathma lada ki dang beteng ban yarap ya ki Hamas ka Iran kala maham ting ya ka Israel baka dei ban senge no ya ka jingther namding sha Gaza lemkamta ka Middle East kan plo bat kala banja hagano no kapor
kat kum ki khubor la yo jing tip ba ke Iran kan pen ibor la da ki sipai jong ka Israel kin rung jubor sha Gaza. Ka Israel kala ther ting hakikat to kat ni gi benta jong ka Syria, West Bank, bat ha Gaza, bat kumjo ha khapo jong ka Lebanon. U Daud Malik ubadai u parlok baya janbha bat Maulana Masud Azhar ula syak siat yap ha Pakistan haga kenhon jong ki runar ka ba ompat tip haduk mentah. Malik ula syak siat yap ha North Waziristan. Ki pulit kila yathu ba ki breu ki bala kador yalade kila siat yu Malik Hajan Mirali. U Malik udai u nongseng ya ka Lashkar Jabar bat udai u baya janbha bat u lekno u bashirkai u Azhar. U klido kaseng Pakistan Muslim League Nawaz lani ka PMLN u badairu u menteri rang ba'du barim ke Pakistan u Nawaz Sharif hadin bau lawan pai hadin sausnem shala ka jongkari ula lum jingelang pat ba ha Lahore bat hagani ke jingelang ula ong bau la IT lut haga jing syakri ya ka ri met bat mensim bat ha ba uyo ya ka lat ban syakri ya ka ri ula len la de bat u thelut ke jing syakri jong u ula keno ba ka jing khlem ke sarkar jong u house nem arjar khan riu ka dei namar ba ka jing ya sala jong ka America kitu gilong kimat kublai.